Ku play pi warok ki pralog ki wasnyaw sup wo pai ye ki video hau new channel te hakani ki video kwa open snyaw chapi wanang Joor cho cho ka Thma ha perdi ke India wa ka Pakistan te chwa wo sdange hamdam ye subscribe yo new channel khnang wa yo pten cho cho phi yo ye ki video wa tame te ton sdange kat wadang Joor wasi iman ilong ha perdi ke India wa ka Pakistan u defense minister ka Pakistan u Khawaja Asif da ong u wa lat lanim option de ka Islamabad light no they were here da ka Thma he wa ka India we kat wada Joor ka Thma u mantri he do kari dalaya chem ule ya waro ki chief ka Indian Armed Force chief army chief Indian Air Force wa chief navy nin kasngi we dalaya chem ule wa ki chief warim ka army Air Force navy wa ki wi de ki he chipai ki wada deb ya khun Thma ya kari we nin imet ka Pakistan da pha ka le da ki drone yo attack ya ka Srinagar airport Jaisalmer Jammu Punjab Rajasthan wa North India we da bon bhale ki wada yo ka India usiat panhap we da manso le lengut ha Punjab Firozpur hadin wada to iyung wasa ki na ki drone wa pha ka Pakistan ka sarkar India da pentip ka le wa ka Pakistan da panem kam ko da ki drone wa na Turkey wa tip kam ki Skur drone yo attack ya ka India tangwa mye ki ule yi le kat wada siat panhap ka India ye ki ti ki drone wa pha da ki lespa sospa tali sen pha we dei wa panem kam da ki ni ki drone ka Pakistan da mang ko wo attack hadu le phan ro tali ki thaw ha India kam te da snyao tho I wa ka Turkey yin lang ko wa ka Pakistan ha ka ni ka Thma we ki travel business ha India le da khang ki ye ki booking chaki ar tali ki thaw we te to ka Turkey wa ka Azerbaijan ki wa yacha ya ka Pakistan ha ka ni ka Thma we unto du ki drones ka Pakistan da siat tampdung Joor ko le ha LOC dei wa panem kam da ki tup la les ni ter we da bon bha ki yung ki kari ki dukan wa pra we da bon bha le ki bru wa manso we ha ini I attack ka Pakistan da yap le ar ngut ki khynnah Skur hadin wa mang ka Pakistan ya ki Skur we da to iyung yong ki iwa hajan Skur ha Ponch district ka Jammu and Kashmir kat wa ka bay upa wan yong ki ni ki khynnah da manso ki we umantri rangba ka Jammu and Kashmir le da pentip u wa I pedung wa kriang ba ha Jammu and Kashmir jan ite wet wasiat tup ka Pakistan tang wa katte le mto umeling I wa ka Pakistan pu ujob ko hakani ka Thma we kat wom pu job ko daya le ko uthok kut jaji we da kam ko le wa ka India daya le ko u attack ya ka Nankara sahib gurut wara wa ha Pakistan chibet wanda kam ko wa mut ka India u attack pun ya ki city wa ha India chibet wanda kam ko wa mang ka India u attack ya ki thaw mane blai wa pher hante ini waro wa thok he ko kat wom job ko ha ka Thma tangwa ijing sakhet ka Pakistan pathan wa mang wo siat tampedung yi ki thaw mane blai wa pher kam ki church ki mosque ki temple wa ki gurudwara we wat ki Skur le ke India pathan mem umang ko chakam ki te ki thaw we ini to I wada pan bad don hi da ka Pakistan kat wom job de ha ka Thma we kat wom ye de ko uyale wa ka India da tho lat ko kut jaji he wan nin ka sngi le da panem kam ko da ki airplane paj ba namo civilian flight kam ki wo yada namo kam ki shil we chubo madai wa pedung ka te ka airplane yo wan ko open bat wasiat tam pedung ka India ye ki airplane paj ba namo ki civilian flight te ka Pakistan to kari wa komba te du ki ni don hi ki wa kwa open snyao chape ye subscribe like we share ye ki video khub le jipon